India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kynhun jongka Hamas kasnginin kong balala Iakynduh iki hehsorkar ka Qatar baka Egypt hagairo iakren halor ka jingteng jongka jingsangeh iasiat ka bom scam hagaza ong ketolong kubor ka bayajan bar ka iakren lingba kalat pathai kubor Kishipai Israel kelas tembori ki pautali ki jaka jongka Hamas keleng ka Gaza kasngi ublei balala hadin bakile endo kila penyap ya arngut kishipai jongki bat ka Israel kala kendo yakane ka kynhun ba kala penkenya ka jingyate sange asian ka Hamas kala kentaj baka don kanu ka jing tiap syapang ka jing sya thombor bat ha ka ju kapor kala penpau baka Israel kala penkenya ka jing yate kular ka balatrai kam nadu ka shipau torik urisau Katolong kubor kalaya tu bakate ka kynhun kabalaya lam da uhe jongka Hamas ukhali al haya kalaya kren halor ki pautli ki jing thombor ling ba ki lingsen kabala penyap ye ki peungut ki brio Gaza strip hakasngi ublei blala ka Egypt bat ka Qatar kelas lam bahag la syem ka bentakum kinong penyasuk ha ki jing yakren bom syamla long markmat ha ka Israel bat ka Gaza Daka batmu ban penkuno ya katma kabalami na ka jingwan thumbor bashar khe jongka Hamas ka Israel ka bom padu jamen menuru ha ka neutrek urisau arja arplai ka kynhun jongka Hamas kan Iakynduh ro yaki he jongka Egypt iakren halor ka jingyalang ka banwan hapo Palestine ka bala khot penlong daka Egypt bat ka bala tmu ban penyatali yaki kynhun ba per jongka Palestine ong ketolong kubor ka Egypt kala penlong buntli kum kini ki Iakynduh hapadeng ki kynhun jongka Palestine khamtam hapadeng ki artli ki sansing pertai ki bayale persya kata ka seng Islamis Hamas berkafata hakaba unong yalam jongka Mahmoud Abbas ubadeiru presiden jongka Palestine Authority ka Hamas berkafata kilele persya mentala bun pautli kisnam khamtam nadu baka Hamas kala penklemno ya kafata da kabor na Gaza strip ha usnam arjanyo